Nangalam ke HYC ba roy ke pasen rem laong ba kibru jang ke bod district kila pelong ya ke survey bat kila sim jingkhen ya kilong yeng. Kila lap ba kila don palat prapo teli ki yeng ba syong be ain hakane ke jaka ba hap hapo ke defense estate office lapan pau ke jing sngongu ya DC ba upelong ya kene ke jing juriep shwa shitayo bal ai por. Haba ya kren bat kinong tho ku bor laong bakat kum ke jingong jongu ki babon na kibril basa be ain hakane ke jaka ki dena Assam Uttar Pradesh bat kiwe ki jela ulong bakaseng ka abmentai kai pot kaban IT dau additional magistrate shau DC ulong ba ka jingdawa ka seng ka long nang ba ki board district bat ka DSO kalong bakin le AA mador aga ba kindang yakine ki yeng be ain nakane ke jaka bat ong ba ka seng ka yeng scam hakanong rem balada kim le AA persya yakine ki yeng be ain wat hadien ka jinglap ya ka jing shisha na ka jing juriep kan pen bor ka seng ban shim ne kane ka kam ha ka kti da ka ba kindang ya kine ki bru balada mi kano ka huri hura Deputy Commissioner ba ka DSO kin hap shim ya ka jing ba kle लेता था लॉकडाउन का पहले लेता था लॉकडाउन जब हुआ उसके बाद से हम लोग देना छोड़ दिया उसी का तो पकड़ना है हम लोग नाम को। तो बोलो। तो नाम नहीं मालूम है हम लोग तो को पैसा कैसा दे दिया नाम नहीं मालूम। हम पैसा मांगने से आप देगा? तो मालूम ही नहीं तुम कैसे बोलता है 5 लोग का तो हम 12 दे लाइट का भाड़ा देता था घर का भाड़ा तो कौन नहीं कौन देता लाइट दे रहा है आपको? तो लाइट का भाड़ा देता था कौन कौन किसको पैसा दे रहा है लाइट के लिए? वो क्या नाम है उसको क्या नाम? नाम बोलो। नाम हमको याद नहीं आ रहा है कि पैसा दे दिया लेकिन नाम याद नहीं आ रहा। हम पैसा मांगने से आप देगा नहीं क्या? अभी जब हम लोग का ऐसा होगा तो हम लोग को अगर पैसा मांगेगा तो हम लोग आप लोग को बोलेगा फिर। Anu hang ni rusak berial ini. Uttar Pradesh. हिंदू है फीस है ना? कितना आदमी? हम लोग खाली 2 जन अच्छा कितना है? बच्चा इधर नहीं है गाँव में आपका नाम भी यहाँ रहता है? कितना आदमी? 5 आदमी। कब से आया इधर? कहाँ से? हाँ? 2006। क्या काम करता है? मन क्या करता है ऑपरेशन वाला आदमी है 15 आदमी है पीठ नंगे करता है ठीक है कहाँ से आया? हैं? कहाँ से? असम से क्या असम? असम का मंगलदोई डिस्ट्रिक्ट मंगलदोई। बांग्लादेश मोस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट तो कुछ है ही नहीं सर देयर इज नो डॉक्यूमेंट्स yes sir and also there is an NGO who's been working inside by the name Spark Foundation. They have also given a list of all the people who are doing illegal activities inside. They are also in our support, completely with our support. That inside there is all the rubbish things are happening. No, the question is not about whether they are Indian citizen or they are Bangladeshi. Yeah. It's about legal settlement. Yes, na? correct. Our concern is the illegal settlement here. Correct. Our concern is to remove these people. If they are in the case, there is a stay order, fine. But the rest of them, 80 to 100 households, are illegally settling here. So they should not be permitted to stay here. That is the objective of us asking for an inspection, so that you know, because the DC has made a statement that there is a case going on. The matter is sub judice, but it is not the whole thing. Na? Only these 3. The rest are illegal settlement. So action should be taken for the illegal settlement. Na? Hadin mana kala liang jong kaseng ilawan dala di ningkong ang niya jaka baraka baar ngilawan lang bat ki officer jong ka MCL but hadin mangilalap ya ka jing don jong kini gibrio kiba sa abian ya kani ka jaka ngila tho ya ka complain ha UDC bat kiwe bat kibor ngila iru ya ka statement ka ba UDC ulah penmi ba kani ka jaka bar ko we ka badon hang ni ka don ha ka jing ele kes ka ba mau ong kalong sub judice ti hadin mangi ya ka statement jong DC na kaliang jong kaseng ngila tho sa kawe ka city ha ka office yung DC bat ha ka office yung DO cantonment bat kuwi gibor ban penpau ba kum ka seng yem so ya hap ya ka to jingkren yung DC ban ong ba ka don kis namar ba nakaliang jo ka seng hi nadu kasngi ka banengkong ka bingiwan ha kani ka jaka habang ilalap ka jing shisha mdi ta mangi sus ngam nang ilale lu ya ka jing toket dalade hi ban lap ba hatu kani ka jaka ka don kis ne am shisha kat kum ka jing lap ka jongi ka long ba don tang laingut kibri ki le kis kani ka jaka bat ka jaka ka ba maki ki le kis ka di ka berit kabumut bagi kamtang itu jaka ke maki gila business
Ti hadin mengilalap ya kata ngila tho UDC da kaban ong UDC bat kiwi gibor ba pihak banle ya ka spot inspection haringkat kaseng bat kiwi gibor kenang ba pinlap ya ka jing shisha no pimla ban syong da ka basyong te po DC office ban syu ay ya karai bangimla banle namar bakadon ka kies ti ngila buru ka por shitayo hapo shitayo baka DC office haringkat bat kiwi gibor ki deven le ya ka joint inspection hajaka kenang ban lap ya ka jing shisha tingi so ban ai khuble UDC jong ka East Coast Hills ubala shim ya ka senjam ba shwa ban kut kata ka jing ai por ka jong mentah ka sengi ngilawan daladi hakabana ka office yung DC ula pha yo additional district magistrate kila don ki officer na po ka municipal board nya kaliang jong ka office jong ka police department kumjuru na po cantonment board ka jinglet ka jong mentah ka sengi but lembat ki officer ngilai il dalagi jong ki khman ba ka jingele kies ka diabetic ya kani ka banta ka basaneng ka bandiat but ki basa nang ta kini beri ka basyong thi hakabang ila yo banyo ki ka office jong DC kemut nak district administration kila shim list ya ki kerteng bat ya ki yeng kat nutli gilong yeng kidon bat ha jing shim kerteng ga jong ki gilalam ba kaya hap kat kum ga jing ong ga jong ha to sngi ka mangi ong ba ki don prapo hadu shispa tali gilong yeng ki basa ba nya kani ga jaka bat nak list ga jong ki ru kila poi hi sha ka prapungut ka mut babun na ki khang tala ya kini ki kamera ki bagisa bun don na ki bakim don po yeng na makila yo jing tip le si bakan don kani ki inspection nrei nakaliang ga jong harangkat bat ka district administration ngila yo ban shim ya ki kat tu kan ni ki kerteng jong ki beri ki badon hang ni bat ya ki tu bom don ngila shim ya ka list jong ki tu ki yeng la ni ki jakashong ki jong ki ti lengba kan ni ka jingwan mentah singi nga try ka district administration ka office jong DO defense estate officer ba kumjuru ka cantonment board ba ka bor sarkar hibro kwe kin tip ya ka jing shisha ba kani ka jing dawa ka jongi ka jing dawa ka basyong nongrim ka jing ong ka jongi ka long ba to ya kata ka bale ki slightly ki jaka ai ba ka kut kan ai rai ndre ya kini ki balat pat prapo du shis pa tali gilong yeng ki basyong wasa bean hang ni ya ki dai ban shim ka senjam ban weng no kloy na kani ka jaka but ngi up ya ka report ka ba additional district magistrate and submit ka district administration but nginom up slam tan balada ka district administration kam shim kam abakala lap dala ki jong ki khmat bagini beri ki shong bean ya kani jaka ngin sapet pat kai ka senjam ka bana kalyang jong asam ngin sa shim nang ni shakmat